kami kabla tip keteng kum ka kong Bibi Morris lingkhoi at phui snem karta na po ka snong nong trau pendeng kena jong ka than mo West Khas Hills district kala klat no hakaba kala don ka jing suba bakala sha penyap da ka ba shusha sdin phasi hala ka jong ka yeng sa jong ka kat kum ka telong khubor bla yolum la ong ba ka te ka long kumi ka don hala yeng ba lau lok hendre ka por kum ba khat ar baje e shiteng miet jong ka santrik nailar arajara phulai ulok jangkau belatip kerteng kum badan bor rongren ulalit yathu shaki bahiyeng bakatei kalong keme kelas dien phasi eladi marmar kumta ki bahiyeng asam kelale shakate ga jaka bakilalap bakatei kalong keme kalathia lengktar kawai ka kamra haba ki bahiyeng kila persang man keli utei ulok ulaong bo lawan lap ya ka kurem jong u hadien bakala dep phasi eladi kumta ula pelau no yutlai phasi pat penthia eka hamadan pat hadien pat usalet ban yathu shaki bahiyeng hindai kabeling ngo bat kabala pen subas niu kolong bahadien katukan ni por baki bahiyeng kitang yekran pat kmi binya ya jinglong jingman jong kate kolong kmi teulok ulaphet no bak na la yeng padu khlem wan phai shu hadien bali opyang jing ujor ki pulet kle hiar marmar shek te jaka ban pelong ye jing pet binya pat kilara no ekamet jong kate kolong kmi sha civil hospital nongston nakamta ban le ek postmortem ki pulet kile tho bladab ban register mukaddama halor kate jingja bat ka jing toket kalaya chikman